Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat sing sim ula pentip bagi dana duk sau pusau ngot ki barjala ki belet tiet jingkhang hayeng kasari ka Meghalaya persya ya ka council halor ki trading license. Ya kani ubak penyat sing sim ula pentip habakran kilat patai kubor din ke jingwan rengkat ki executive member ki board pulet ka enforcement wing ka council ban khanrai ki trading license na ki dukan khayi ki barjala ha isya mati bat majai ha ka nyau tarai unai wing arja apply. Ubak penyat sing sim ula ong baka council kan ai lani kan kentat ya ki trading license ya ki barjala kat kum ki kendon bala pro ha ka trading by non tribal act jongka council. Ulo angru bahaka jingkhen ra lalap bon teli ki dukan khayi ki barjala ki ba khayi claim ki trading license bat ka council daka ikhtiar baka don kala khang bat ai daka show cause notice ya ki te ki dukan. Show ulo pentep bana preng ki sau pusau ngot ki bala ujor saka yeng kasari arpo ngot ki de ki nong khayi shabari India lani ki exporter. Kumban syukro baka executive committee haka jinghelam ubak penyat sing sim kum chief executive member kala kendang ya ki barjala ki ba khayi claim trading license haki benai bala dam haki benta ka Riboy district bar hanong ba Shillong wat hapdeng ka jingduna ki nong trai ka tanat enforcement wing jongka council. Trai manager no ni kan. Kuno hibu manager ini. Mana peng Boy khasiking. Wa hawai lang gawe ba. Kiri de khasina? Hoi khasiking. Tu kayu. Kuno sunong manager uno tu hi kuno kat hibu manager ini. Long bateri mentana habun kam nong trai musa kumba ni bok ni sini kena ba ai kau ai tirai tam to. Tidak nak kena ba yu. Hibu de kena sunong kan. Wo kena sunong wan boy ini. Kuno bi ai kam ini hibu ba mencuau di malik mentak kelam malik. Ai ladi mak te makani dukan Dia tu ni kumnon belah di pala. Mereka kani ka ayu dek jongi. Kayu dukan ayu dek jongi. Di ban profile kini dia ada beniok jingkon o kira mak sinong ru badi dukan di mila ni. Tambah kam jam di bikin abi ki travel sini. Tambah mla kan ben syong hang ni dukan mla ki khot ikan thai ru ki la ki ban tre. Iwan khang sini ban yedai ban yo kam ki si thara jungi ai kam no chui. Phi cũng lúc này bởi buôn cái dukan cái khang cũng này ta si buôn khang rapi. Ka paushai ba kini dukan ba khang sekende jong ki hasi ki ki banabar te la lap la ka jong khmat ta singi bat ikini ki ba pleru ki ba la ban khang te kala long ka jis nang ye ki bat ikini ki ba khang ru bangim ya kendu iki brio badan apa jom ini ki Jakarta ni ki dukan ki business ingin pak pada ke notice sian hila syai kesini kalau pak penbiang ke notice baru bat kan bang timpat penbiang ikut Islam ingin empat lah ban ajin bet ikiban pedih kejingwan jungi mentang sini sian ispo majai bat icamati banwan ban ya ikan inspection HBD ki non tribal traders. Dangshen nakaliang ka Meghalaya High Court kala betha ingi ban issue ki trade license ya ki niki sau pusau ngut ki traders ki balik tiet jingkhang ya ka High Court. De hoi kala poi ka order shingi Henry nakaliang jungi ngidon yakanika Trading by Non-Tribals Regulation Act but ngiru habot yakanika act nginemla ban I license yakinu ki non-tribal traders tang nakaliang ka council claim dayo KNUC lenika KNUC nakaliang ka shnong lenika raj lenika hima te kumbalong hangni po majai ke bahap po himasora ngi pan NUC no UCM but namar bang impat yo ke NUC ngi nempat la ban renew lane ban ai trade license ke batmai kini ki ba apply te but kata ka penlong kini ki sau ngut ki non tribal traders ban lecture code but nakaliang jungi ngiwan daladim tasni ban jungo sini jaka but nishem ba kibabun ba what let's say palat na kita ki sau ngut ki trade non tribal traders
kibambiang le si kikot kisla kumo pilai I mentat kila khangi kidukan te kani ka pausyai ba hakani ka yo hang ni pok majai kibabun hi kiba ya ikini ka kam khayi kidebe ki bomde ki khasi ki barjala te ngiru ladangim mlap but mtikna ba kidei hi kibriu na pok mikliang nginam la hi ban ai ya ka trade license nomor ba kani ka jaka kalong hasnda ba ka Bangladesh kabaar ba basusi ba ni syam mentat hadin bangi lek ban keli jingkeli na kini ki try dukan ka kerteng le si kadi kerteng khasi kat ba uba up ba syong hang tu try deu o khar but andala keli ki kot kisla la lap bala syam ban bola ai ban da kamarit certificate yang ni ban pensisha ba ka try ba u syong khaya khasi te ha ka kerteng jong kalok la tre ka business te kata ngamla ban batai keren sibun dari tang kawe wala kataru kini ki bomde ki khasi buat ki yo lok khasi tu kikhal lada kimpat don hi wat saka professional tax leni ki nong tre jungki ban don ka labor license nakal yang dungi nila ban kham ikini kidukan nimla ban beli te mentas ni ngila lap ikini but ngila le laka jong ka kamram na kaliang council but nget scam ba ki ba pet ting bani kuboru kin tip ba na kaliang ka council nginum syong klikti nginum syong thai ban khanra kum kini ki briu banabar banwan le business banwan kam khayi hangi klem da yo ka kot sla ka biang na ka council te nakaliang jungi kum ka council wat ada ngidon tang kumban riu phongut riu photam ki enforcement ban pe ya santli ki district ki bahap ko ke KHDC Henry ngaso ban ongba ajingiro itu enforcement jungiru ki bala trishtom wat kaman pawa ke badang duna bah tang riu phongut ki enforcement ngila ban ajing sikri kani te kamdei ka basuk ban mare shathem ribhoi banwan shin hispo border Bangladesh shamajai ban lek sa shapo le siki than nongston siki wewe ki west khas hills ki southwest te kamdei ka basuk le sitang hai por bakhndiat bangin la andrei na kaliang jungi ni kut jingmut bangin trishtom ba kini ki kam bian ki ba wan khai daki khar ki bri barabar kinamla ban shuyo like luat kum ni but kapan kenmau ini ba hakiwi kwi jela but lada data hapo asam group ngatrai khna samla khasi lani ki samla wat kam jungi kin lik seng tang we business su kalong ka ba nama kinam yo lat kumno ban le se ba la ban ong kuman shuan kusa tang ban seng we dukan kwai dongru le se ka ban yo yaki te balai kini pak kidawan sini ki yo kat pemon tengah so ban kentu kan yaki riojungi yaki long kemi long pa kiri orang ba bakin don kemensim jingkit kli namta kalawai jongki khun kikti namta kalawai jongki samla wat kamat jam bakini ki babun ki kam kerhai ngidon re lawan ban kini takiwai ba tengah kentu ba kinem dei ban ailat khani ki bri baru re kabaki ki la ban tre ki dei be ban re ladi batkin ya la ka jong kejat kani reka kubor nak kaliang joan kai ko pinle pade khamtam gi dukan bak ki bakhang atau pinta daga sukos notis ko ki dukan ne har kor namar ba ya mentang ngimlap manu pade try dukan try jaka manuru basyong dukan ba ran ye kini ke business ne ba penyak kini ka kam business dan kaliang gi bansi apanta daga notice ka sukos notice yaki ba ladaki dangdon kam ya ka trade license bakin wan ban baki dangkwa ban khai kin hap ban buat kat kumki ai kin don ke baladon nak kalian ada sponsor baga nosni ki ai por ba yakini ki namanta kini ki petitioner ki balik support high court ru saupu saungut
arpungut kini ki exporter, but arpu sangut kini ki babu kini ki business repair kedukan kini kita. But ya kini ru kasyong hanya impact minta kumno bangin exercise ya ki rules ya ki act kejungi ki bangidan ki babiang hi ki kotsla sing impact akan nukulti. But nakaliang ke council ladangi hab ban ai ngin ai lor kanong rim ni ladangi hab ban kentai ru ban reject ya ka trade license ngin reject lor kanong rim ngin namla ban shu tang bela dan kano ka jing tha kumintai ka bangin shule kulma nama habakut de mangi ki ba thau ka ai mangi hi ngi haban kan rekam ndai ban penting ai ngin hab hi ban ai da ka notice sai sien namangim tip kino ki ba de try ki ba kumno te nama takdau ni hab ban le la ka jong ka size ki jungi ka kamram ki jungi ya ka bangin hab ban pendap tenakaliang ka district council sai sien nga ai kublai kerpang ya ke district administration, DC, SP, SDPO kibla donlang, magistrate kibla donlang, ringkat ru bat nakaliang council kamtam IM in charge jongka taxation iba donlang iba fantin ringkat bagi enforcement bagi officers jongi.